Khublei ïa phi baroh ki paralok bad ki parabangeit ha kane ka janmiet, ka janmiet kaba suk, ka janmiet kaba kmen. Nga tip mynne baroh shi sngi ngi la bun kam ha ka jingleit thep vote ban jied ïa ki nongsynshar ha ka state jong ngi. Te nga ai khublei ïa phi ka miet ba kmen bad nga pdiang burom ïa phi shisien sha kane ka jinghikai kaba ngi leh man la ka sngi nyngkong. Te ngin sdang ka jinghikai niam jong ngi da kaba pule barabor ka ktien jong U Blei kaba long ka nongrim jong ka jinghikai niam jong ngi. Te nga kwah pule phi ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong ba 10, 38 haduh 42. Katba U Jisu u dang leit jingleit bad la ki synran, u la wan poi ha kawei ka shnong, bad kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Martha ka la pdiang sngewbha ïa u ha la ïing. Ka la don ka para jong ka kaba kyrteng ka Maria, kaba la shong ha ki kjat U Jisu bad kaba la shah shkor ïa ka jinghikai jong u. Ka Martha ka la lynga bad ka la bun kam eh ha kaba pynkhreh pynkhrum. Kumta ka la wan bad ka la ong, Ko Kynrad, hato mem suidñiew ei ei ba ka para jong nga ka leh ïehnoh ïa nga marwei ban trei ïa ki kam ki jam? Ong seh ïa ka ba kan wan ïarap lem ïa nga. U Trai u la jubab ïa ka, Ko Martha, Martha, phi la khuslai bad shitom jingmut shaphang bun kiei kiei. Hynrei tang kawei kaba donkam, ka Maria ka la jied ïa kaba bha tam, ïa kaba yn ym shim noh na ka. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Paralok parabangeit baieit, kwah ban hikai niam ha kane ka janmiet halor kato ka jingpule kaba sngewtynnat ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong 10, 38 haduh 42. Kaba kawei ka kyntien nga kwah ban ai jinghikai niam ha kane ka janmiet. Ka jingjied ka Maria ban don bad U Jisu. Katba ka para jong ka pat ka jied ban bun kam, ban trei kam trei jam, ba pynkhreh ïa ka bam ka die U Jisu. Te ha ka jingbun kam ka Martha ka la ong U Jisu, phah seh ïa ka para jong nga ba kan ïarap ïa nga. U Jisu u jubab ïa ka da kumne, u ong, ka Maria ka la jied kaba bha tam ban don bad nga. Te kane ka jingjied, mynne mynsngi, baroh shi sngi, ïa jied, ïa thep vote ban jied ki nongïalam ha ka ri, ha ka state jong ngi. To ngam kren shaphang kata, hynrei nga kwah ban kren ban hikai niam ha kane ka janmiet. Ki jingjied jong ngi ha ka jingim jong ngi. Ki don shibun kiei kiei ba ngi jied ha ka jingim jong ngi. Kumba ngi ïashem mynta na Gospel. Ka Maria haba ka tip ba U Jisu u don sha ïing jong ka, u wan sha ïing jong ka, ka la jied, ka la ai por ban don bad U Jisu. Katba ka Martha pat ka tip ïa kaba U Jisu un sa wan, ka la pyntrei kam, ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka la pyrkhat ïa kane katai, bad da U Jisu la wan, ka la bun kam ban trei ki kam. Te ka la jied ban trei kam. Te sha ka jingim jong ngi nga ong ïa phi, don shibun kiei kiei kiba ngi jied ban leh. Ki kam kiba khraw, ki kam kiba rit, ki kam kiba dei eh kiba ktah ïa ngi, ka buit ka por ka bor jong ngi, ki kam kiba ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ba ktah ïa ka jingim jong ngi, lehse ba ktah ïa ka jingai por ai bor jong ngi ïa ki. Te ngi long sha ki briew kiba jied, shi lynter jingim ngi jied. Ryngkat bad kane ka jingjied, don sa kawei ka kyntien ba ïaid ryngkat bad ka. Kaei kata? Ka jingrai jong ngi. Ka rai, ka jingrai bad ka jingjied ki dei ar tylli ki kyntien kiba ngi pyndonkam bha ha ka jingtrei kam jong ngi. Haba ngi jied ban trei kam, ngi rai ban trei kam. Haba nga jied ban leit kai, nga rai ban leit kai. Haba nga jied ban thiah, nga rai ban thiah. Haba nga jied ban trei, nga rai ban trei. Te kine ar tylli ngim lah ban pynïakhlad ïa ki, ki don barabor ka jingim ne. Ka jingrai bad ka jingjied ïa kiei kiei kiba ngi kwah ban pyndep ha ka jingim jong ngi. Bad te shisha, ngi la peit 24 kynta ngi jied ïa kaei re kaei. Ngi rai ïa kaei re kaei ban leh. Nga kumba ong mynne, lah ban long ki kam barit, ki kam bariah, ki kam ki bym da ktah than ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ki kam bym da ktah than ïa ka buit ka bor jong ngi. Tang ba ngi rai ïa ki, ngi jied ïa ki. Nga jied ban leit kai pyngngad ka por step ne por miet. Nga rai ban leit kai pyngngad mynstep ne por miet. Peit kata ka jingjied ka jingrai. Te ka jingmut don ar tylli kyllum ban shu kren kyllum, don ar tylli ki jingjied jong ngi. Kiwei ki jingjied jong ngi kiba nyngkong kiba dei eh kiba la long kongsan hato katta katta, kiba ngi dang lah ban bep bai bap bypass ïa ki. Ka dang long, to, kam pher, da leh, ym leh, da nga leh ruh long. Te don pat kiwei pat ki jingjied ki jingrai jong ngi kiba ngim lah lait. Ba ngim lah ban lait, ngi dei ban leh ïa ki, ngi dei ban rai ïa ki. Ki long kiba kongsan. Ki ktah ïa ka jingmut pyrkhat, ki ktah ïa ka buit ka bor, ktah ïa ka kam ka jam jong ngi. Kita dei ka jingjied ba ar ha ka jingim jong ngi. Te kumta kumba ngi ïohsngew mynta na gospel, ngi ïohsngew kumno ka Maria ka jied ban sngap ïa U Jisu, ban don bad U Jisu, ban ai por ïa U Jisu, ban sngap, ban don ha ka jingaiei U Jisu ka mut ruh ïa kata. Kaba ka Martha pat da ki wet ki kam jong ka. Te ha ka jingim jong ngi sha, kaba nga kwah ban ong ha kane ka mut namar kata, to ngin ïa puson halor kane ka jingjied ïa kiei kiei ba kham kongsan, ba kordor tam, ba donkam tam ha ka jingim jong ngi. Kum kiei mo kita? Ïohsngew na gospel, ka Maria ka la jied ïa U Blei, ban don ïa U Blei ha ka jingim. Kata treikam, ban don ïa U Blei ha ka jingim. Ban sngap ïa u ha ka jingim. Ban shah ïalam da u. Ban shah sneng da u. Kata ka dei ka jingjied kaba kongsan, kordor tam, ba ngim lah lait, ngi dei ban don, lada ngi kwah ban long bha, man bha ka jingim jong ngi. Ka jingim bha, jingim miat jong ngi ka shong ha ka jingjied jong ngi. Phi jied bha, phi poi sha kaba bha. Phi jied ïa kaba sniew, phi poi sha kaba sniew. Kata namar kata, kine ki jingjied ïa U Blei kumba la jied ka Maria ïa U Jisu, ban sngap ïa U Jisu, bad ka jingjied jong ka Martha ïa ka kam jong ka, ka pynlut por ki kam, bad ka klet ïa U Blei. Te ba kham shai bad ïa ngi, ngi ba im man la ka sngi. Kiei ma kita ki jingjied kiba ngim lah lait, ngi hap jied ïa ki, ngi hap rai ïa ki ban. Lehse nga jied ban shim ïa ka lain jingim ha ka jingim. Lane nga jied ban jubab ïa ka jingkhot U Blei ïa nga. Khot lehse ban long lyngdoh. Khot lehse ban long kpa ban shong kha shong man. Khot ban shongkurim. Lane khot sa kawei ka kam ba don burom kaba long kongsan haduh katta katta, lehse tang ma nga nga lah ban leh ïa ka, kiwei lehse kim lah. Te namar kata, kito nga kwah ban ïakren. To ngin ai nuksa kawei ba practical bha ka jingim. Ka jingjied ban shong kha shong man. Kata dei ba donkam bha. Ba jied ban shong kha shong man ka dei ka jingjied kaba khuid, kaba kyntang, ba donkam tam, kaba U Blei u la buh, kaba U Blei u la mang. Bad ngi ki briew ngam jied ïa ka, ban jied ban shim ïa ka, ïa kata. Majority kiba bun, hooid, don ki bym shong kha shong man, don ki bym jied, ki jied ïa kawei pat ka jingim jinglong lyngdoh, jinglong riewniam, kata ruh ka dei ka jingjied kaba shyrkhei, kaba ktah ka jingim jong u ne jong ka, ba pynlut ïa ka por jong u ne jong ka, kaba bam ïa ka por, ba da leh jied bha ïa kata, ka jingim jong ngi kum ka lyngdoh, kum riewniam ruh, ka long ka jingim kaba bha haduh katta katta. Te namar kata, khnang ba ka jingjied jong ngi, nga ong mynta shaphang ka shong kha shong man, ka long ka jingjied kaba donkam, kaba kordor, ba kongsan tam haduh katta katta, ba ngin im ïa ka, ngin leh ïa kiei kiei lyngba katu ka jingjied. To ngin pynkynmaw kine ki jingshisha. Shuwa ban jied ïa ka lain jingim ban shong kha shong man, nyngkong hap da pynkhreh. U ka, ki dei ban pynkhreh. Nga la ong shisien, te nga kwah ban ong kham janai mynta ka miet, mynta ka janmiet. Hap pynkhreh. Khlem pynkhreh kam long. Ngi pule biang ha kato ka jingthoh jong u Sirak, ka lynnong ba 2, 1 ter ter. U ong kumno? Pynkhreh ba phin shim ïa ka lain jingim jong phi. Lane pynkhreh shuwa ba phin kwah ban bud ban shakri ïa U Blei, hap da pynkhreh. Lada phim pynkhreh, kan lap ka jingeh, u ong phin sa shah tynjuh ka jingeh ba lai phuh jait ba kumne kumtai, phin sa kynran dien. Kiei kiei ba ngi leh, phi tip, para bangeit paralok, ki fail ha ka jingim jong ngi namar ngim shym la pynkhreh. Nyngkong nga pynkhreh ïa kata ka kam kaba nga jied. Kaei ka kam, nga dei ban tip kaei kata ka kam kaba nga jied. Te nga ong mynta shaphang ka shong kha shong man. Kaei kata ka shong kha shong man? Ka mut aïu ban shong kha shong man? Kaei ka shikai ba nga ïoh na ka shong kha shong man? Nga hap tip ïa ka, hap pynkhreh. Tip kaei ka shong kha shong man? Ka mut aïu ban shong kha shong man? Ka mut aïu ban long kpa, ka mut aïu ban long kmie, ka mut aïu ban kha khun, ka mut aïu ban sumar khun, ka mut aïu ban sumar lok, ka mut aïu ban sumar lok. Teng teng ngi pynkhreh. Ngi pynkhreh. Te ka jingbym pynkhreh jong ngi kan ym pynpoi ïa ngi sha ka thong. Kaba khreh kumno, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi hap pynkhreh. Ka mindset ong phareng. Nangta ki kam ba dei ba kata nga hap pynkhreh. Ka jingdei ba kata ka lain jingim ka jong ma ne, ong ïa phi mynta, ne ka jingkhot ban long lyngdoh, ban long riewniam. Ngam tip ba kaei kata. Nangta ka mut aïu kata ka ban long lyngdoh, ban long riewniam, lane ban shong kurim. Kaei kata ka jong ka jong man. Kaei shi ka jong ka, ong phareng, kaei ka involvement jong kata. Kaei ba involved. Kaei ba ki bynta ba donkam ha kato ka jong ka jong man. Kata nyngkong. Kaba ar, nga hap don ka thong. Ka thong, nga jied ïa kane ka thong ban shong kha shong man, ka thong jong nga kaei. Ka thong jong nga ka long shai kdar ba nga dei ban shong bad kane ka briew, bad une u briew da ka jingïaineh. Ka thong ka long ba ngin leh bha leh miat ha ka jingshong kha shong man jong nga. Bad kata ka long ka jingjied kaba bha, kaba miat, ba ai jingim ïa lade ïa kiwei pat. Kynmaw, haba ngi jied ïa kano kano kaba lai, kato ka jingjied jong ngi ka dei ban long nyngkong ka jingmyntoi, ka ai jingmyntoi ïa nga. Bad nga ong mynta ka jingphang ka jingjied ban shong kha shong man, ka jingmyntoi ïa u lok ne ka lok uba nga jied ban shong, ban long u kurim ne ka kurim. Nangta sa kaei dei ka jingmih? Ym dei tang ïa u lok ne ka lok, ka jingmih, ka jingïoh ki khun, ki khun ki dei ban long ka jingmyntoi. Te namar kata, haba ngi jied ïa kano kano ka kam, ïa kano kano ka lain jingim ne ka shong kha shong man kaba nga ong mynta ha ka rukom ba kum ka nuksa, kato ka jingjied nga jied ban shong kha shong man ka dei ban long ka jingmyntoi ïa nga, ka dei ban long ka jingmyntoi ïa ka lok kaba nga shim, ka dei ban long ka jingmyntoi ïa u lok uba nga shim, bad ïa ki soh jong kata ka shong kha shong man, kata ka jingjied jong nga ka dei ban long ka jingmyntoi. Mynne nga ong ka dei ban long ka thong, dei ban long ka jingmyntoi. Nangta pat ka dei ban long ka jingrai kut, rai rangbah, ka dei ban long ka jingrai rangbah, ka jingrai kut. Nga ong bunsien ha ka shong kha shong man, ka shong kha shong man jong ki arngut. Sa ong ka dei ka shong kha shong man jong ki rangbah, ki rangbah ba la kloi ban kit ban bah ki jingeh jong ka shong kha shong man. Te ba ngi jied ïa kano ka lain, ka lain jingim, dong lyngdoh ne leh kino ki kam ba don burom, ki kam ba ai jingmyntoi kiwei, ngi hap don ka jingrai. Nga rai ban jied ïa kane, nga rai ban leh bha ïa kane, nga rai ïa ka, bad kaei ka jingrai, ban ïaineh, ban ïaineh ha kane. Phi, mynne nga ong ka jingpait jingpra, kano kano ka jingbym larkam, ka jingbym seisoh ki kam ba ngi leh, ka dei ka jingbym rai jong ngi. Ka jingbym don jong ngi ka thong. Ka jingbym rai kut jong ngi. Pat ban pynkhreh kata, kam dei ba nga shu pynkhreh ma nga marwei. Hooid, phi ha ka shong kha shong man, lane ha kano kano ba shim ka lain jingim, ka tang lyngdoh. Haba kut te, ada ki paidbah ba bun ba don bynta, ki ba ïeng ha sem, ki la tip ki kur ki jait. Te ki tip ïa ngi tang ha ka por ba khawai dawai. Shuwa kata ki sa ki tip ne kim tip. Hato ki pynkhreh ïa ngi, ki ïarap ma ïa ngi ban pynkhreh ïa ngi, ban shim ïa kato ka lain jingim. Lehse kane ngi pat don. Ngi pat don ïa kane. Te namar kata, shong ban jied ïa kano kano ka jingim kaba long kongsan, ba da kordor tam, ba long jingmyntoi ïa nga, ïa u, ïa ki, ïa ka, donkam kane. Ka involvement jong kito ba dei ba don bynta bad phi. Ki kmie ki kpa, ynda phi la rai, nga rai ban shong kurim, ki la pynkhreh kane kata, pynkhreh ban khawai dawai. Hynrei ka lehse spiritually jingim mynsiem, hato ki pynkhreh ïa kito ki arngut. Ha ka rukom ba kynja mynsiem, hato ki arngut ki pynkhreh, u ka ki pynkhreh ban jied ïa kato ka lain jingim. Teng teng nga ong ïa phi, kam ngim shym la pynkhreh. Ngim long ready. We are caught unaware, ong ka ktien phareng. Ngim pynkhreh. Shu pynkhreh tang malu mala haba paw. Hynrei kine kam ba kynja mynsiem, kam ba kynja doh. Kita ngim buh ka thong ha khmat, ngim rai jingrai, ban ïaineh. Kam don. Ba ka jingpynkhreh ba shyrkhei, kaba khraw, ka dei ka jingduwai man la ka sngi. Nga shim ïa kane ka lain jingim, nga la jied ïa kane ka lain jingim, nga duwai man la ka sngi. Haduh ban da poi sha ka thong, ban kam dei tang kumta ban poi sha ka thong, ban ïaineh. Ban ïaineh kato ka thong kaba nga la jied. Ïaineh haduh ba kut, nga la ïoh ïa kaba nga thmu, ban ïoh ka suk, hynrei ban ïaineh pat ngim ïaineh. Phi, te namar kata, ha ngi ba jied ïa kano kano ka lain jingim, jied barabor na ka bynta kaba bha tam. Peit. Jisu u la ong, u la ïaroh ïa ka Maria, u ong, ïa ka Maria ba ka la jied ïa kaba bha tam ban don bad U Blei, ban shah shkor ïa U Blei, ban sngap ïa U Blei. Ka la jied bha tam. Bad kane ka Maria kaba la long ka nongpop mynshuwa, ka la rai ban jied ïa U Blei. Ka la ïaineh haduh ba kut, bad ka long ka Maria ba ka long nuksa ïa ngi baroh. Namar ka la jied ïa kaei kaei kaba bha tam kaba U Blei u kwah ïa ka. Hooid, ka Martha ruh. Ka Martha ruh haba sdang ka la jied ïa kiei kiei bym long. Te haba khadduh pat ka la, hadien ka jingsneng jingkraw Jisu ïa ka, ka la jied ïa kaei kaba bha tam bad ngi ïoh ïa ka mynta kum ka riewkhuid ha ka jingim jong ngi. Ha ka jingim jong ka ngi ïohsngew ïa ka ba ka jingjied jong ka bha tam. Te namar kata para bangeit, ngi kynmaw ha ka gospel jong u Ïoannis, ka lynnong 15, 16. Jisu u ong, ym dei ma phi ba jied ïa nga, nga la jied ïa phi. Hooid, kata ka bynta kaba U Blei u jied ïa ngi. Nga jied ïa phi ym ban long malu mala, nga jied ïa phi ban sei ki soh, ki soh ba bha tam. Haba ngi jied ïa kano kano ka lain jingim, ka dei ban rah ki soh ba bha tam. Ka dei ban long ka jingkyrkhu. Lada ngi jied malu mala khlem pynkhreh kumba ong mynta, khlem duwai, khlem pynkhreh ba kynja mynsiem, khlem pynkhreh ba kynja duh, kan ym rah ki soh. Ba tang kato ka por, kato ka dei por, kato ka jingjied jong ngi kam long. Bad teng teng phi ïohsngew ki briew, hei, nga la babe. Nga la babe, nga la jied bakla. Hei, jied bakla. Kano kano jingjied jong ngi kam dei ban long kaba bakla. Ka dei ban long ka jingjied ba bha tam. Peit Jisu ïaroh ïa kane. Ngi pat ruh ngi ïa jied. Phi ki samla phi sa jied ban shongkurim. Ki rangbah ba la jied ban long shongkurim. Lada ki khun ki ksiew, phi la jied bha tam, im ïa kato bha tam. Kata donkam ïa ngi. Ïa phi ki samla ba dei ban jied ha ka lain jingim. Nga la ong mynne ka jingim jong ngi dei ka jingim jingjied man la ka sngi. Te jied. Te halor kane ka nongrim ba Jisu u ong, lada phi jied ka bha tam, ngi pule gospel jong Mathaios, lynnong 6, 24. Wat shakri ar kynrad. Ar kynrad. Mynne Jisu u la pynbeit ïa ka jingim jong ka Martha, imat ka Martha ka lam shakri ar kynrad. Sngap ïa U Blei, treikam artat. Te Jisu u ong kane kam dei ka jingjied ba bha tam. Lada phi jied ïa nga, ai pura ka por, ka bor, ka buit jingmut jingpyrkhat phi ïa nga, kata dei jingjied bha tam. He paralok para bangeit, bunsien ha ka jingjied jong ngi, la ïa U Blei, la ïa ki briew, ngi jied ar kynrad. Shakri ar kynrad. Sha U Blei, sha ki briew, sha kine, sha kita, sha ki rongphong pyrthei, haba khadduh, he, ngin ym poi. Sha U Blei ruh ym poi, sha ki rongphong pyrthei ruh ym poi, sha ki briew ba ngi jied ruh ym poi. Ngi shu long tang ha ka haw haw. Ha suiñ, ym don ei ei. Te namar kata, kane gospel kaba Jisu u hikai ïa ngi mynta ka miet, na ka jingim ka Maria, ka hikai ïa ngi namar kata, ban jied kaba bha tam. Shisien ba la jied, hadien ka jingpuson jingduwai Blei jong ngi, hadien ka jingduwai kut jong ngi, phin ong nga la jied kaba bha, khlem don jingbabe. Phi peit sawdong ka jingim jong ngi. Hato ki briew kylli ka jingkylli, hato ki briew ki poi sha ka thong ïa kaba ki la jied? Ngi i bun ki bym poi sha ka thong ïa kaba ki la jied. Shiteng lynti, shiteng jingïaid lynti, ki la jah rngai noh na kaba ki la jied. Don ba ong nga la babe nga jied kumto. Nga la babe ban jied ïa u ne ïa ka. Nga la babe ba nga jied kane ka kam. Kam dei kumta. U Blei um kwah kumta. Shisien ba la jied, jied pura. Peit, na 12 ngut ki apostol kaba Jisu la jied, u Judas um shym la poi sha ka thong. U la jied bakla ïa u Jisu. U la jied bakla da kawei ka jingmut ban kwah pisa, ban kwah ïa kane kata, haba um ïoh, phet noh na u Jisu. Ka jinghikai Jisu ka pher na ka jingkwah jong u, to phet noh u Jisu, namar um shym la jied ïa kaba bha tam. Te namar kata ka jinghikai, na kane nga kwah ban ong ba ngi dei ban jied ïa kaba bha tam. Ngi pule shibun ki nuksa na ka jingthoh bakhuid kiba ïathuh ïa ngi shaphang ki briew ba jied ïa kaba bha tam ha ka jingim. Ba namar ba ki leh ïa kaba bha tam, ki leh bha bha ïa ka jingim la jong, ki leh bha bha ïa ka jingim ba ïoh ai jingmyntoi kiwei. Ki paw ha ka pyrthei, ki paw ka imlang sahlang, ki paw ha ka jingim jong ki. Ki la long ki briew ba long useful, myntoi. Kynmaw paralok, kynmaw para bangeit. Jisu u khot ïa ngi sha kane ka pyrthei, lane U Blei u thaw ïa ngi sha ka pyrthei ban long ka jingmyntoi kiwei pat. Ba ryngkat ka jingmyntoi kiwei pat, u la don kane ka jingmut na sandar, nga jied, phi jied, jied namar ka jingbha. Bad ka jingbha ym dei malu mala, ka jingbha ba bha tam. Jisu u la wan sha kane ka pyrthei u nuksa ïa ngi. U la wan sha kane ka pyrthei, u la jied kawei ka kam ba don burom bakhraw tam. Ba ngi pule gospel jong u Ïoannis, lynnong 10, 10, nga la wan na ka bynta jong phi, ba phin dup ïoh ka jingim, jingim ba pura. Ym dei jingim malu mala, u la jied na ka bynta kane. Ba namar u la jied na ka bynta kane, u la bishah shitom shah ïap halor ka diengphna. Halor ka diengphna, ba kata ka dei ka jingjied kaba shyrkhei. Ha ka jingim, ha ka jingjied jong ngi kano kano ka lain jingim, nga mynne nga la ong ka shongkha shaman, nga la ong ruh shaphang ka jingjied ban long nongbud Jisu kum ki nongdoh ki nongniam. Lane ka jingjied ban long ki nongbud ha ka kynhun. Ba ngi don ha ka balang. Ka jingjied jong nga ban long riew dkhot ka dei ban long ka jingjied ba bha tam. Dei shad shane, shad shatai, shah pynshoi shane, shah pynshoi shatai, kato kam dei ka jingjied. Lehse ka jingdei ka jingjied bad briew. Pynsngewbha ïa ki briew, ym pynsngewbha ïa U Blei. Namar kata, kane gospel kaba nga batai, kaba nga pule ha phi mynta, kaba nga hikai, donkam sha ka jingjied, ka jingjied ba bha tam. Ngi pule ha ka kitab Joshua, kitab Joshua lynnong ba 25, 25, sorry, 24, 24, 22 haduh 25. Haba u Joshua u la ïohi ba ki paid jong u, ki paid Jiw, ki mane blei thaw, ki mane ki blei jong ki Amor, jong ki blei jong ki nongwei, u la ong kumno ha ka lynnong ba 24, 22, u ong, nga te ngan jied, ngan, 22 te haduh 25, ngan jied ïa U Blei ba shisha, ngan shakri u. Lada phi kwah ban jied kiwei ki pat ki blei, peit shong ma phi. Te ba haduh ki ïohi ba ka jingjied ba shisha jong u Joshua, te u la ong kumno ïa ki, ba kumno ki ong ïa u, ngi ruh ngin jied kumba long ma phi. Peit ka jingjied. Ba ka dei ka jingjied jong u ban shakri ïa U Blei ba shisha, ba la pynlah pynlong ïa u Joshua ban leh bha kum leader, kum nongïalam ïa ki paid Jiw. Te namar kata, lada phi kwah ban long ki nongïalam, phi kwah ban long kine kita kiba bha, ba shisha, hap long, hap clear, hap shai bha ka jingjied jong ngi. Ka dei ban shai ha khmat jong nga, kane ka thong. Ka dei ban shai bha ka thong jong nga, nga jied ïa ka bad nga poi sha ka thong. Ngi pule ha ka kitab Deuteronomi 30:15, ter ter haduh 20. Blei u ong, phi jied da ar tylli ki lynti jingim. Phi jied ka jingbha, ka jingbha, phi jied ka jingsniew, ba dei ka jingïap, phi jied ka jingtim ne ka jingbha. Te ka shong ha phi ban jied. Phi jied ka jingbha kaba mut ka jingkyrkhu, phi jied ïa kaba ym long jingkyrkhu, ka dei ka jingtim. Bun sien ha ka jingim jong ngi bakla, ngi jied bakla ka jingim jong ngi. Wat ïa ki kam barit jong ngi ruh. La ïa pyrkhat shaphang ki kam ba kongsan, ki kam ba heh, lane ka lain jingim ba ktah ka jingim jong ngi, shi lynter tait, bym ktah, ka ktah ym tang ïa nga, ktah ïa kito ba dei bynta bad nga, ktah ïa kiwei pat ba mih na ki soh jong jingjied jong nga, teng teng ka long khongpong. Peit ka imlang sahlang jong ngi, la ngim sumar bha, ngi jied bakla. Adam bad ka Im ki la jied bakla ban kohnguh ïa u ksuid, hadien ba U Blei u la hukum ïa ki ban im ha kper Eden, bam suk ïa ki soh, ban roh jingkyrkhu, ban rah pynban ka jingtim. Balei? Namar ka jingjied bakla. Ka jingjied bakla ha ka jingim jong ngi. U Abraham, Blei u la jied ïa u ban long nongïalam. U Moses, ki la sngap ka jingkhot jong U Blei, ki la jied ïa kaba bha tam, wat hapdeng ka jingeh. U Moses, Abraham, u Job, ki la jied ban leh, ban shakri ïa U Blei. Ki la mad jingeh, da kata ka jingjied jong ki, ki ïaineh haduh ba kut, ba ka jingjied jong ki ka long kaba shisha, ka long kaba bha, ai jingmyntoi ïa kiwei pat. Paralok, paralok, para bangeit ba ïeit, namar kata ka jingim ka dei ka jingim jingjied. Phi jied 24 kynta ban leh ïa kane, ban leh ïa katai, pyrkhat ïa kane, pyrkhat ïa katai, pynlut por ïa kane katai. Hynrei khamtam nga ong, nga ym ban ong ka jingjied ïa kaba bha tam te, ba ktah ïa phi shi jingim, ba ktah ïa kiwei pat shi jingim. Kata ngi donkam da jied bad da pyrkhat. Ïoh ngi jied bakla. U Paulus u bynñiaw u la jied bakla. Jied bakla ha ka jingim. Naba sdang, ba sdang u la ïoh jinghikai da kumwei pat, u ban beiñ Khristan, suki suki u la ïoh kawei pat ka jinghikai, u la jied ka jingjied kaba bha tam, bad u la leh ba bha tam, u la leh ka kam jingshah jied jong u ban trei ki kam ba shyrkhei. Hynrei la kata ruh u dang babe hadien, are, nga la jied bakla ïa ka pop, ïa kaba ngam sngewtynnat, ïa kata nga leh, u ong. Phi pule ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Rom, lynnong ba 7, 15, 20. Lynnong ba 7, 15, 20. Ïa kata kaba ngam sngewtynnat, ïa kata nga jied. Ïa kaba nga sngewtynnat, ïa kaba bha tam, ïa kata nga klet. Nga kham pynlut por ïa kaei kaei bym blad kam, ïa kata. Ïa kata kaba ngam sngewtynnat, ïa kata nga pynlut por. Ïa U Blei ba nga sngewtynnat, ïa kaei kaei ba long ba tei ïa nga, nga pynlut por ban jied. Peit u Paulus u ïathuh ïa kata. Ïathuh ba kumno kane ka jingjied teng teng kam dei kaba suk. Kam dei kaba suk ban shim pdeng ka lain jingim, kam dei kaba suk ban jied ban long kpa, ban jied ban long kmie, ban jied ban long riewniam, ka jingjied ban long nongbud jong U Khrist. Dei na kata U Jisu u ong, lada phi kwah ban long synran jong nga, bah diengphna. Peit, kwah bah diengphna, ka dei ka jingeh. Hynrei haba ngi jied pat, U Blei u don ryngkat bad ngi. Don ryngkat bad ngi. Te mynne nga la ong ïa phi kitab Sirak lynnong ba 2, 1 ter ter. Lynnong ba 2, 3 u ong, 3 u ong, shaniah ha uta uba la khot ïa phi. Shaniah ha uta uba la khot ïa phi, un sa ïarap ïa phi. Ha ka jingeh jong phi. Shai kdar ha ka Salm 37. 37. 37. Ong, phi la jied ïa u bahalor tam, un sa kyrshan ïa phi. Sa ai ïa phi ïa kaba phi donkam. Ïa shithi u Paulus sha ki nong Philippi, lynnong ba nyngkong 6, U Blei ba la sdang ka jingim jong phi, un peit. Te un peit kumno, lada ngi shaniah ha u. Ka Salm 37, iwei ter ter ruh 17 pule ïa ka ba U Blei jong ngi, U Blei ba ngi lah ban shaniah. Lynnong ba 37:3. Ha kine ki jingeh jong ngi, ha kine ki jingjied jong ngi, ïa kaei kaei babha, namar dei ma u ba saiñdur ïa ngi, dei U Blei uba ngi lah ban shaniah, shaniah ïa u, un sa don ryngkat bad ngi, un kyrshan ïa ngi. Ha ka Salm 37:13. 13. U nongthoh Salm, u nongrwai kane ka Salm ba 37 u ong, ngan long phi ki riew khaw eit, ki riew tieng pud. Haba mad jingeh, haba phi la jied ïa ka lynti jingim. Bad long ba tieng pud, ba tieng ïa kita ki jingeh ba wan, u ong phi leh shitom, U Blei un ïehnoh ïa phi. Peit paralok parabangeit, namar kata ïa ka jingjied jong ngi ka lynti jingim, ki don ka jingtynjuh, bad ki don ruh ki jingkyrkhu, U Blei dang shlyndet, u don ryngkat bad ngi. Kaei kaba ngi donkam ban leh, ka jingshaniah jong ngi ïa u ha ka jingim jong ngi. Te namar kata, nga mut ban ong ha kane ka por, ka jingim jong ngi dei ka jingim jingjied. Phi jied paralok, phi jied ïa kine, phi jied ïa kata. Ban leh aïu, ban long jingmyntoi ïa phi, ban long jingmyntoi ïa kiwei, ban tei ïa phi. Bad kata jingjied kam dei ban long dep jied ïehnoh pat. Kata kam dei. Kaba U Blei u mut ïa ngi, uba la jied ïa ngi, kumba ong mynne, nga la jied ïa phi phin dup seisoh, jingseisoh ba pura, ym dei tang shipor, tang shibit. Shi jingim, jingim jong phi. Te kaei nga kwah ban ong namar kata, ïa ka jinghikai halor, hikai nem halor kane. Nga kwah ban pynkut ïa ka. Ba nyngkong, ki donkam ban don ka mynsiem jied. Leh ïa kano kano da ka jingjied. Jied ïa ka da kaba rai, da ka ha ka jingmut jingpyrkhat ka dei ban long kaba shai. Ka dei ban tip ïa kaei kaba nga jied. Ka dei ban tip ïa ka thong kaba nga don. Haba nga don ïa kata ka thong, ka jingjied jong nga ka lain jingim, jingjied ïa ka kam ki long ba seisoh. Sngewsih ban ïohi teng teng ki briew ki la jied. Hynrei katto katne snem ki la jah rngai noh namar ka jingim ka eh. Ïa, ki la babe ki nga la jied. Jied namar shu bud briew, jied namar tang ka jingsngew, emotion. Kam dei sa mada duh dohnud, da duh ka mynsiem. Thik kumba ong Jeremiah, ha lynnong ba 29:13. Phi jied ïa nga, phi bud ïa nga da ka dohnud, ngan pynshem ïa nga. Te namar kata, donkam ba ngin don ka jingjied da kaba jied ryngkat bad U Blei, ryngkat bad ki briew, ki briew ki don bad ngi, ngi kyrpad ka jingïarap lem jong ki, ka jingpoi ka thong. Ba hap, ngi hap jied da ka jingmut, hap don ka mynsiem ruh, nga dei ban ïaineh ha kane ka jingjied jong nga. Man la ka sngi, kawei ka jingduwai ba ngi dei ban duwai man la ka sngi, mat step bad miet, ba ngan ïaineh ha kane ka jingjied jong nga. Ka kitab Sirak lynnong ba 2 pule hikai wei ter ter, ka jingïaineh. Namar ka jingtynjuh shyrkhei, ka jingtynjuh ba shyrkhei da ka la jied. Hap ïaineh. Hap duwai, bad hap trei shitom na ka bynta kane. Ngi trei shitom tang mano mano, trei shitom khyndiat por, dei kata da wan kine ki jingeh, ki klet ki jingjied jong ngi, nga la jied ïa kane. Nga la jied ban long lyngdoh, ban ïaineh. Nga la jied ban long kpa, ban ïaineh. Nga la jied ban long briew babha, ban ïaineh jinglong bha jong nga. Nga la jied ban leh bha, ngam leh bha. Ine teng ki kam ki jam shu leh leng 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 mano mano. Pyrthei mynta pyrthei mano mano. Ngim pyndep ba hok shuh, ngim im shuh. Ngim mut kumba ngim im. Ngim im kumba ngim mut. Pyrthei ka long kumta. Te namar kata, na kane ka jinghikai ne nga kwah ban pynkut para bangeit baieit, paralok baieit, namar kata to ngin ïa jied. Jied ïa kano kano, da jied shisha. Da mut shisha, da pyrkhat shisha, da duwai shisha ha U Blei, da pan jingmut shisha na U Blei, da pan jingmut na ki para briew. Kane ka jingdon, kane ka jingkwah jong nga phi sngew kumno. Lada dep ma to dep jied, pyrshang ban ïa im ïa kato ba phi la jied. Continue ban im ïa kato ba phi la jied. Ban duwai ba kato ka jingjied ka long shisha kaba seisoh. Ym da kumta ngi shu jied. Long tang, long na jingjied kam kai. Bun ki briew kiba beh la kum jied bakla ka jingim. Nga ïasngewthuh da ki shkor la jong. Don ki briew ba la sakma ka jingim kumto. Shisha phi nga la bakla, nga la jied bakla. Nga khlem pyrkhat bha, nga khlem pan jingmut. Ngam tip nga la shu leh bam jakhluit. Namar nga bam jakhluit, nga babe mynta. Ym dei re ban long kumta. Phi la jied, la jied. Ka hoi paralok ïarap ïa phi. Kine kita ïa la, haba ka duh ka jong phi ka jingrai. Te namar kata rai bad jied da ka mon kaba skhem, da ka jingrai kut, da ka jingïarap jong U Blei, jingtrei ba man la ka sngi, ngi poi sha ka thong jingim. Namar kata, ha ka jingim jong ngi, haba ngi jied ïa kano kano ka bynta jingim jong ngi. Nga duwai ka bok ka rwiang ïa phi para bangeit, khamtam ïa phi ki khun samla kiba sa jied ïa ka jingim jong phi la shai shi sngi. Ba da pyrkhat shisha, ba da jied shisha. Ym dei shu jied kai, ym dei shu jied kumba ïathuh sha leh lem kiwei. Kata kam dei, phi la leh, dei ba leh lem kiwei. Nga jied, nga la rai rangbah, ym dei rai khynnah, nga da mut shisha, nga da sngewthuh shisha, nga don ka thong ka khmat jong ka, nga da tip ïa kaei kane, kaei nga jied, kaei kaba nga jied. Bad nga la pan jingmut ïa kine kitai, kan sa ïarap ïa phi ïa nga ban im ïa kaba ngi la jied. Kata ba kongsan, im ïa kaba ngi la jied. Kano kano ka lain jingim, kano kano ka kam ba phi shim, im ïa ka, ka burom jong ngi kata. Ngi ai khublei ki briew hynda ki la jop. Hynrei ngi tip ha lynti ki la ïaid, la jingïaid lynti kaba shyrkhei. Ki ïa leh pat da poi sha ba jop. Nga duwai ka bok ka rwiang ïa phi, nga ai khublei ïa phi, phi ba dang sa jied jingim nangne shakhmat, sngewbha jied ïa ka da kito ki jingmut ba nga ai mynta. Ym dei ba nga ong ba bha ne bha tam, dei ki don ki pynleh ding ban ai jingmut ïa phi. Jied da pyrkhat, jied da mut bha, jied da don ka thong, jied da pan, jied da tip ïa kaei ba phi jied, ïa kaei phin leh, jied da rai rangbah ban ïaineh, bad bteng ïa kata haduh ba kut. Ngin ïaroh ïa kito kiba ïaineh, da ki la poi sha ka thong, da ki la kut jingim, ba ki long briew ba leh bha ha ka jingim, la im ïa ka jingkhot lane ka jingjied. Jaka ban ong jingjied, ong ïa ka, la im ïa ka jingkhot. Ïa phi la khot ba long nongbud U Khrist, im ïa ka. Wat long nongbud tang shipor. Ïa phi ba long nongjied, ba long ki kpa, im pura jinglong kpa. Ïa nga la jied ba long nongbud, im pura. Hooid, ki jingeh ki don, ïaineh. Ngi khie ngi kyllon, ngi khie ngi kyllon, hynrei ba ngi ïaineh ngi poi sha ka thong, U Blei u ïarap ïa ngi, ki briew kin ïarap ïa ngi. Khublei, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te namar kata, to ngin ïa duwai ha kane ka por ba man ki jingjied jong ngi ki dei ban long ki jingjied kumba ngi la batai mynta. Blei Trai Kynrad, khublei shibun ba thaw briew ïa ngi sha kane ka pyrthei, ba ai lad ïa ngi ruh ban trei lane ban im ki jingim ba kyrpang. Bad ïa kita ki jingleh jingim, ki kam ba ngi da jied ïa ki. Ïarap ba ngin jied bha ïa ki. Ïarap ïa ngi kumba me kwah ngin jied, da mut bha ïa ki, da tip ïa ki. Kaei ka jingmih, kaei ki soh. Ngin da leh bha ïa ki, ngin ïaineh. Ïarap ïa ngi Blei. Me ba saiñdur, me ba kdew ïa ngi ka lynti jingjied. Ïarap ïa ngi ban jied shisha ïa ka lynti jingim jong ngi da ka jingim pura bad sngewbha Blei kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi pan ïa kine da me ba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi.